Hadian Melayu ajing tip bakal adan kajing le thok da kawai ka company na Kolkata ka batip kum ka Jindal India Limited ka company ka penbiang yagi pipe sam ha kajing pentrekam ya kane ka scheme Jal Jivan Mission hamikalaya kinoyalam ka KSU North Khasi Hills District henne ka si ga led banjurep yaki pipe kibidang shuwan penpoi da kate ka company hajaka bu yaki pipe ka badan hapalau ka PHE sneng hakaba alap pa kite ki pipe Kimdei Satya kita ki pipe kumbal apan mang naga benta ban pentre ya kate ka scheme sam sya ki pipe ba hakajela. Kita kino yalam ka KSU kabalayalam do samla Lester Nongbet organizing secretary ka KSU NKHD haba ki ade kate ka jaka badan kate ka truck kit pipe kilabat no ya kate ka truck bat bakim maila chu ban penhab kite ki pipe hadian kata ki alej ban kendo yo ka PHE sneng naka benta ban yakran halor kate ka kam Henry teu ka PHE syam la ya kajingkit clear ha kabawla ajing mod yakite KSU wakile ikendo yu chief engineer hashulong kadang banishai halor kate ka benta adien balami na kamra ka sneng kite KSU kla thau yakite ki pipe badang shupen hab na kate ka truck ha kabala pa kite ki pipe kiduna ha kajingkia namar uwe GI pipe medium ubade mandan kajingkia nyo point lai pupra kilo Henry ha kajinglap KSU na ki pipe kabala penhap na kate ka truck kalong ba uwe upai udan ka jingkia kabatang 3.9 kilo kaba mod ba uwe upai uduna hado shikilo tam haka jing jurup joka kalalap tengkren ya ka jing bamsap pek jong kawai na ki company kaba yo ya ka work order ban supply ya ki pipe ban tray nak menta ka scheme JJM ka company ka bakar tank ka Jindal India Private Limited haba kaseng kawan ban jurep kalara aru da kijing thau bakla thau yo pipe kalalap ba upai hajing sisa kat kum ko order ubadai ba kajing khia ubadai bandan hado 7.38 kamut nyo kilo siteng handre ha kajing jurep jong kaseng lalap ba upai ukhia tang kumban 2 kilo ye ta kamut kajing ye pher ka adi hado kilo tam hadin kajing ti bnya jong kaseng hadin jong kajing wat bnya jong kaseng ngilap ba ka department ka kum ka work order ka kum kajing patha kala patha ya ka kane ka company man penhap da upai kuba ki khot upai medium handre ka kum bajurup jong kaseng lalap ba upai ba ka kane ka company ka penhap udai upai light uba sting uba stang te kapau shai ba kaladon kadon kajing bomsap ka bajur bat kumba nyitep kini kane ka scheme JJM kane ka scheme ka ba penpoi syaboro kilong ying jong kabri nyo trep te lengba kajing le thok lengba kajing bomsap jong kane ka company ka long kajing dunong ka bakrau ya ki pai ba jong kabri nyo trep namar ba kakum kajing patha jong ka department de upai medium te kamut kajing ne jong ne upai ka de benne kumba nuksa ngin chuang chiphaus nam handre lengba kajing le thok jong kane ka company une upai ubaki penhap menta une tang kumba sistem arsnam te sa sisir ngan ban biang kajing dunong kalong ya ki pai ba nong sunong jong ka bri nyau trap hi te kumta nakaliang kaseng kala dawa na executive engineer jong ka umsning subdivision ba de ban pensange no mardor ya kini ki pai ban pentrei but de ban penphairo ya kini ki pai syaka jaka baki wan poi but de hi ban penpoi da upai uba de hok kumbala patha te haka jingi kundu but executive engineer nakaliang jong executive engineer ila kular ban pensange shwa henry kaba smukhya man simpat kalong ba hadin kajing toket executive engineer iong ba kini hi kidi ki jo ki pipe ba supply barok away ka rikhasi jongi te kamut ba kajing le thok kamdei tang hapo area umsting kamdei tang hapo umsling henry kajing le thok kadei barok away ka rikhasi jongi kajing tonong kadei barok away ka rikhasi jongi te bat hakajing toket ru ngilawat jing tip ba da kumno kumba life pa atli ki truck ladap ban penhap ladap ban supply sha ki jaka te kamut kapau shai ba kajing trei kalaya sha kajing pedat ini upat ubastang kalaya sha te kapau shai ba kajing toko ha arkom trikam kalong ka ba isir khai te kumta nakliang kaseng kalabu kajing dawa ba de ban pedisanye nomor dor kajing trei jong ne upai bat de ban penpai bat de ban penpoi upai kumba labtha
Kalarai ru ban kundu yaki bor bahalor ban dawa naki ban bu daka kenhun toket namar ba kajing bamsap kamdei syu kabaret kajing bamsap kalalong ka bakrau ka isir khai hadu kata kaladai ru kajing kta ka bakta ya borok ko ga jela te kumta nala kaseng kan bu daka jing dawa ba hab ban toket halor kani ka benta